Yap lai ngut ki brio na kajing ther ulap ba haramban palat shispa ngut layo ban palat hadien kajing shle hakashnong dharam kun. Yasno aktilang ki riu nget Kristan hakaleng ka perthai ban rakhe ya ka Easter. Lapenlong ya ke Indian Racing Festival ke penjingpen inam ya ki rukom nyak kali ha Director General Assam Rifles Cantonment ha Shillong halat kot. Bat penkut no ka fokus ya ka lempung ya lek kai football jongka pau ka nong thliu kum ka ladu hadien bela penrem ya ka mau sawa dishit dan lai ko la iwei. Ki khubor ki babnia ha Jammu bat Kashmir laingut ki brio ki la do ya la ka jong ka jing na ka daw jong ka jing ther ulabba ha ka than seri bagna jong ka ilaka ramban ha ka than Jammu mata ka sngi ki bela khlat ki kintup ya arngut ki khenna bat uwei uriu rangba komba sau photali ki yeng ha ka shnong dharam kun ki la sha penjulor namar ka jing ther jong slap ha ka te ka than layo ban palat palat shis pangut ki brio hadu menta ki he sarkar ki la pentip ba ka jing ther ulabba kala long menta ka step ha ka than seri bagna ki la don ki jing hap priya ki bajur ki jing tua khandau ba bun sin bat ki air ki bajur baro shimiet hnen ka miet ha ka than ramban kintup ya ki jaka ba marjan jong ka sor ramban. Hadian ka Good Friday ki riu ngat Kristan ha keleng ka perthai ki layas nok ti lang ban rakhe ya ka Easter ka balong ka jing rakhe ka bakong san tam jong ka jing long Kristan ha West Janta Hills District ka Jowai Diocese ka badon ka yeng mane Saint Teresa's Shrine Cathedral jong ka Jowai Parish kala rakhe ya ka Easter Sunday da ka Mass Eucharist bakhut da ka badon burom ka bala penyat da Reverend Father Augustine Lamin ubadai u Assistant Parish Priest u Father Lamin ulapen pau ya gajing kodor jong ka Easter kum kapor ban penthama ya gajing bakin jamin sim jong ki Kristan lengba gajing mi pat u Jesus Christ. Ka Indian Racing Festival ka badai ka tamasa jong ka jingpen inam ya ki rukom nya kali lapen long ha Director General Assam Rifles Cantonment halat kor East KHASI Hills. Hakadi ka tamasa la sakhi ya ka jingle drifting ya ki kali ki superbikes bat ka go karting ki nong nya kali bala tebit uso hilsha bat ujaden pariat bat ki nong yele kai stan ki bakintup ya upatma prasanat krubar chandar bat prabhakaran kila pensho biet ya ki patba lengba ka jing tebit ka jongki unong nya go karters u Rehan Khan u badang khatways nem karta bat u Rivan Dev kila peni ya ka sap ka bakidon ka chairperson ka Meghalaya Motorsports Society ka kong Phoebe Dale Nongrum klapin pau ya ka jing kemen halor ka jing job jong ka de ka limpung bat kala ai ru ka jing yaro ya ka jing kershan jong ki patba. Mungkin ki motorsports event kam day something bolong formal te ngi le kum no ngi long kat baya hap mo kum kasin beneng ru gimla badang nama ka de chabar te ngi kermen baka government kan support biang ngi kermen baka jekiru kan tre ban wan biang shishnong jongi sa shisen namar baki bri jongi ki don kata ka akor ka buram bakin yang be hajaka bade kim penwet kim ei te long ngir ngi yai kermen ba kin sa wan biang hisa shisen la dangila ban tie up yang baka government te next year ngim sadan be kan ka wi ka round hang ni like kumni ban entertain ki la penlong ya kajing yat patba ka bajai halor ka Run for Jesus ban pen mana ya kajing kodor jong kajing IT ba jing mi pat jong Jesus Christ hamau reng keneng kini kajing yat patba ka thmu ban pen pau ya kajing shakri ba jing long Kristan ha ka jok kapor ban pen dep ru ya ka kamba kraw ban pen sapriang ya ka gospel shabaro ki jat ben rio ban ken mau burom ya kajing IT ba jing mi pat u Jesus bat ban pen sapriang ya ka gospel sha ka lang sa lang kani kalong kum shibenta ban pen pau ki kamba kraw jong Jesus Christ kum bala ong ha ka gospel Matthias kalanong ba arpu pra ba khot khat khandai ban hikai bat pen baptist ki jat ben rio baro ban pen poi shaman la ubriu bat snong da ka khubor jong ka jing e bat ka jing pen ublei ka jing yat pat ba Run for Jesus kade ka jing yat pat ba ka bajai ka bakin tieu ya ki jing long Kristan bat ka jing shakri Liam ngin penbena कि किस तरह का लंग कब थे किरण कता कब के ओंग कता waiting in silence terus aku mungkin sengi isi mereka bu ban room syaki kentot ban banyak tu ya uai pun ubrio
ya ka wei ka brio ya ka penbena ka jing iet ba ka jong blai ba blai lawan nam ta baro ndai tang hayeng mene ndai tang hi yeng ka jing re sekilat ki dong baro blai pha ngi ka bingi lek ban ya thu ya ka ei ka bo chisu de ble ha ka ding pna ha ka jisar pna yum ba kumju ka ei ka ba je ha bo chisu mai pat upha ingi bele sha keleng ka patai ba sha bigri baro banyalap yani ka kubor jong ka jing iet ka nyu chisu ya ki brio baro Ka Meghalaya Coach Association lane MKA kala penlong ya kajing yalang ba ha Chenga Benga Gandhi Para ha South West Garo Hills ban ya kren ya kimat bakongsan kibakta ya kaseng bat ya kajat menrio coach ha kene kajing yalang bala penya ya president ke MKA ujiba na nanda coach la pentikna ya katarik ban penlong ya ka Pabuni Puja ka bansawan ya ka balabu banlong ha ka South Rik ujemang kinong yalam ba paukmat bakentup ya ki MDC u promote coach bat usanje coach kilawan banyashim menta ha kene kajing yalang bat kilaya samru ya kajing sngaw jongki U Central President ka Hinyaw Trep Achik National Movement uba lamprang kharbani ulakentu yakinong yalam badang shusha jiet thamai jongka Western Reboy Unit bakin penlet jingmut halaka jongka kam bat ban nom sha pengop hakijing kentho ki banabar ula banjur yakajing IT ban syakri yaka kendau ka siap bat ki try muluk hakapor bala penlong yakajing yalang pen itu yakinong kit kam Hagani ka jingalang lapin scam ya kinong yalam jong ka HANM Western Reboy nakabenta ka samoy trekam jong usnem arhajar arpusan arpupra hakabla jiet ya uba Sumar Lingdo como president bat uba Anthony Sinkley como general secretary. Komshi benta jong ka jing rakhe ya ka Jubilee Ksiar jong ka school St. Mary's Secondary School Rangblang ka Western KHASI Entertainment Meghalaya ha ka jinga trailang bat ka All Meghalaya Dancer Association bat ka St. Mary's Secondary School kan penlong ya ka jinga kop shot ba kerpang ka ba ai kerteng Grand Performance Meghalaya Dancing Competition ya ka ni ka jinga kop labu ban penlong ha ka arpun riutrik uyayong arhajar arpusan hamadan yelek kai jong ka school St. Mary's ka ban sedang naduk ka por shipo bejemen step Katkum uba Frederick Tongkar ubaday unong Aiktin ka Western KHASI Entertainment Meghalaya ulaong baka bayrung nakabenta kinong yashim benta kalong sanspa tengka marway kat baka bayrung yakipaj ba pat kalong shispa sanpo tengka marway. Ka jingla buram jong ka teka school St. Mary's High Secondary School ka jingdap jong ka Sanpo Slam jong ka jingdap Jubilee jong ka teka school kumta ni nakaliang jong ni kum ka association ni sawanra ya ki arngot ki klor jong kane kari kasi jongi hagane ka por ngi dan hangni ban khot ban weri phi ba pinwan ban aiman simlam but ban yarap na ka benta ka tay ka jingdan kam jong ka tay ka school Ka Forum for Change and Upliftment of Society lani focus kalapin kut no ya kalimpung focus football championship jongka hinen kasngi hamadan dom maulum hapendeng yong mairang kajingile kai final kalong hapadeng kanong thliu persha ya ka mausawa dishit hagadi kasngi pinkut laya don lang daw MLA ka mairang uba met ba lingdo ubala long kum ukongsan hakabala senran lang daw MDC ka mairang uba equator nongrang kum usimbut kongsan Hakajingya kun final ka ba itanat bha ka kenhon ya le kai ka nong thliu ka lapau kum ka ladu da ka ba penrem ya ka mausawa dishit da lai kun la iwei Kene ka tournament ka long ka ba job de namar ka jing isim menta ki khot jong ka focus ki no yalam jong ka sno ki club ki ba phe jong ka consulsi bro ka we yu ki so ki ba bagi kena ki simenta kaya ke banga kuah banong ni kalau kan bapi ki kong samla pi sim ya kan ku kabu ka platform naga benta ka future jongpi naga benta ka jingman toy jongpi naga len jongan nang beteng bat ngan nang kersan ya ki kam naga benta jongpi Kaway na kijing shot ba kongsan ka ba pen iya ka call short ten rai kata ka shot sokra la pen long ha Reboy district
kabade ka sien basan jong kani ka jing shat ten rai kani ka jing shat ka bajulong shi sien man la ka sans nem kalong kum ka jing rakhe ya ka jing suk ka jing atli bat ka jing riu spa jong ka kol shor jong ki briu ka tiwa la ne lalung tong ya khmi ya kani ka khubor Mendapat senam kesat sukra, kelalong hakabui kecaka kabai itnat hajan kat tini muslung tinta khal lapelong ya kada kejing dak niam ki babon jai kuntup ya kejing ai ngu syaki blai kejing duai nak bentak kuat kakya bat karoi kapar bat kejing ai pura mi ki batman hak sing beningkong ki doi lam katang kuntup uba Charles Mengar emang i kamau hati constituency lai dan lang kum kongsan la sendan lang yu dak ki noi lam senang kuntup yok mansan uda loi bat ki wi ki he ki han nakarai imput kat kum kejing thu jong ba Albert Dilar Skeptrika rai limput kani kata masa kadai ke benta kongsan jong ka culture jong im lang salang ka bajulong man la kasan senam. This is believed as a Sograkham borough of Right Limpur celebrating once in every 5 years since time immemorial. And also it dedicates to the villagers, community to abide good health and to honor the Paminde Podolmaji, the Almighty God. In local language, it is pronounced as Sogra Bara, which means the highest honoring festival, Chat Sogra. In this festival, they dance 3 days, day and night continuously. It is connected with Goba King also. Haka di kata masa kebalai sing ki don ki rukom le agriculture kerpang kentup ya kejing khang ban ba mi ki kat tu kat ni kejing bang ba benya simenta haki kam kum kejing penyap marat ni ka jing phong ki jan ba mi ha ba Charles Mengar kejing kren jong u la aku ble ya karat halor kejing chop jong ni kejing rakhi banya bat ya ro ki no lam karat halor kejing persang jong ki ban penyap pensa ya kejing tin ra jong ki preu katiwa. I'm very happy to witness the culture and the traditions of Tiwa. I'm very happy to inform you that we, the tribal people, be KHASI, Garo, Jantia, Karbi, and Tiwa, we are very rich in culture. As a local MLA, I want to see that our culture and tradition will be preserved and promoted. Lapung kot ya kini kata masa da kejing ya ba bakat du akabagi no shimin na ki lale jungo e ki kat du kat ni ki yeng da kata pun sapreng e ki jingkar ku kat do ba kejing long ba ha shaksh nong kata kini kalau ngadak jong kejing kot ya kini kata masa ka banjor halo kejing tuli kejing long tundai ba kejing san jong kejing pen ya pun sa e ko kom im jong ki priyo po karat kasat sukra ka yai ne kum kejing pensha ya kejing la banjale persha ba kejing long tundai jong ki priyo katiwa kabal lumang ya ki bahiang san Pakistan kita hanya jing itu ya culture pakai jing tendai jongki Bureau Reports DD News Meghalaya. Mentapat nginyapet ya ke jinglong jingman kasun meneng hatura ka jing kriat kelong R4 degree Celsius bat ka jing shit kelong laipusan degree Celsius ka jing ngam ka hau kelong prapuwe na ka shispa haba phai pa chakanong ba shilong ka jing kriat kelong khat saw point real degree Celsius bat ka jing shit kelong R4 point saw degree Celsius ka jing ngam ka hau kelong khandai pun real na ka shispa ka jing hap slap kelong shipo point pra millimeters kat bah jowai pat ka jing kriat kelong khat pra point iwe degree Celsius bat ka jing shit kelong R4 degree Celsius ka jing ngam ka hau kelong prapusaw na ka shispa ka sun beneng kan dum lo hatura kat bah shilong bat jowai ka laban don ka jing hap slap ka bamalu mala hakikat to kan ki jaka Shwaban poi ka bakut jong ka thup khubor ngenya pet biang sashi sien ni kimat bakong san Yap lai mut review yang labba haramban palat shispa angut layo ban palat im hadin ke jing shlei hakashnong dharam kun Yasnok tilang kiriu nget Kristan hakeleng ka perthai ban rakhe ya ka Easter. Lapan long ya ka Indian Racing Festival ka jingpen inam ya ki rukom nya kali ha Director General Assam Rifles Cantonment halat kor. Bat penkut no ka fokus ya ka limpung ya lek kai football jongka pau kanong tliu kum ka ladu hadian belapan rem ya ka mau sawa dishit dan lai ku lai wei
Teparlok katung ilapoi syakapakut jong katuk kubor jungi mentaka janmiet hadu bangin dia syambiang bat pi la syai kesngi keblei pi barok.